Hello paralok, nga ai khublei ïa phi lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad hashwa ba kane kan jia nga la dep ong ïa u Bah Diengdoh Tadong, pynduna ka team sih, pynduna ka team Phadar Sister, pynduna ka team Pastor kumta ter ter. Namar ba balei? Namar kane ka ktah ïa ka burom ka ijot jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te dei halor kata ka nongrim kaba nga sneng nga khraw ïa i, ym ba nga kwah ïa kaban ïoh, ma, ym kaba nga kwah ban ïoh te ban, ngan ong kumno, ban ïa shoh ïa pam ne ban ïa maham, ngam nym kwah kata. Te nga ong ïa i kum ma phi uwei na ki YouTuber kiba stad kiba shlur hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, pynduna ka team sih ka team sang. Kata nga la dep ong ïa i Bah Diengdoh Tadong namar balei nga sngewsynei ïa i, namar ba i dei uwei na ki riew kiba stad hapoh jong ka jylla ka jong ngi, uwei na kita ki briew kiba shemphang hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Te Bah Diengdoh Tadong imat ngam tip, tip u sngew sarong ne u sngew khlem ne ha kata ka jingnang jong u ban team sih team sang. Kane ka pynlong ba ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ka pynlong ba ngi long kita ki riew khlaw. Haba peit kiwei, khamtam lei mynta pyrthei AI lei nga ong ïa phi. Pyrthei AI nga ong ïa phi. Ïa pa ïa lei. Ka pyrthei AI nga ong ïa phi. Ki lah te. Oi. Le te ka mei pa ïa. Namar kata ka daw ngim dei ïa kaban pynksan palat ïa lade, ngi hap ban pyrkhat namar ka ri bad ka jaitbynriew, ngi hap ban pyrkhat namar ki khun ki kti, ngi hap ban pyrkhat namar kaei kaba nga kren hato kiwei, kane ka jingkren jong nga hato long ne em ban ïa sngap paidbah, long ne em kaban ïa kren paidbah. Te u Bah Diengdoh Tadong na ka por sha ka por u shait mlien ban team sih ha ki social media. Kane ka pynpyrkhat ïa nga. Isynei bapli ma. U pli u dei u buduk. Da kaba u bylla sngi u bsa ïa ki khun ki kti ban pyndap ïa ki ïing ki sem. Te by chance jia ba ngi ngan kes, mano ban ba kylli kata, bad mano ban shimti kata, bad ka ïing ka sem jong no kaba jah burom bad ki khun ki kti jong no kiba kordit. Hap pyrkhat bha ba nang ïa kane. Phi mut ba da kaba team sih heh view, kamai pisa. Phi ong ruh ba ki briew kiba ïa tyngkhuh bad Bah Diengdoh Tadong heh view. Nga ngam wan nangne ba ngan heh view. Lada ngam nym kynduh ïa phi ruh ka view nga nga ïaid beit. Lada ngam ïaid ruh ka biang, ka shong ha mon jong nga, ka shong ha ki paidbah kata. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ban ong ka long ba paradoh parasnam ngim dei ka ban leh tam palat. Mano ba kit, mano ba bah. Hooid, ma ngi ki nongthaw kam de ngi leh thaw te. Tangba mano pat ba jynjar? Jynjar ki men ki para, jynjar ki lok ki jor, jynjar ki bahaïing hasem. Phi ba dang. Te antad bha ka rukom kren, antad bha ka rukom ïoh, namar ba social media ka long kum kata ka, kum ka ïit. Kum ka ïit. Ngi peit ïa ka dur, ki khun ki kti jong ngi ki peit, ki paramarjan paramra jong ngi ki peit, ki peit lyngba jong kane ka YouTube kaba ma nga bad phi ngi plie bad ngi pynmih. Te antad kein ba dang. Ym dei ban leh kumne. Ym dei ban team sih team sang than ha social media. Ka khlem raiñ, ka khlem rep. La palat ka rukom leh jong phi. Nga ruh ngam nym sngew bang shuh re ban peit video jong phi. Nga kyrshan, nga kyntu, nga kyrshan bha ïa phi. Tangba mynta nga dei u nongïaleh pyrshah jong phi bad nga dei u nongpynrem na bynta jong phi. Namar balei ki kam jong phi kiba la ijli ha khmat jong ka pyrthei. Te ba dang, kylla ba mut. Kylla ba mut. Nai leh shuh kumne. To la biang.